Te ha kane ka step nga tharai ngi wanrah ïa kane ka khubor. Ïa don mano mano ba peit phi don ka jingïashun. Wan mission. Ïeit. Hynrei hooid ka Bible pat ka batai ruh pastor ïa kata. Ngi hap sian ruh kum bseiñ. Phi ka dei kata pastor. Haba ong map ïa ki nongshun kam dei para ban ïa khleh jaktung biang bad kita. Map kaba mut i ngim don anything against them. Ne ba ngin ap ïa ka kput ne ba ngin ap ïa kata ka sngi ba mo ba ngin da ïoh ngin leh kylliang. Ne kum kata te. Hynrei haba ong map, la ïa map. Don lehse kane ka por mo shipara te kim ïa kren, ki ïa sah hajan hi. Tang ïa kren. Kim ïa ïaid ruh na kajuh ka lynti. Ki dei ki la ïa kynriah beit. La ka jong ka lynti. Ba nga sngew em phi hap ban take initiative mo. Ban leit ïa kren ïa suk. Kam mut pat ba phin ïa khleh jaktung biang ïa leit ïa wan bha. Kam dei kumta. Dei tang ban ïa kren ïa suk. Lada kita ki liang kim treh ban ïa suk, phi la lait na ka snam ka jong ki. Phi la lait ruh na ka jingbishar ka jingpynrem ka jong U Blei.